kane ka por kaba mynta te nga kwah ban kren halor ar tylli ki mat kiba ktah shisha ïa ka ri bad ka jaitbynriew bad ïa ka jylla Meghalaya jong ngi baroh kawei. Kata ka long kawei kaba kongsan tam ka long ka Inner Line Permit, ILP, bad ha kaba ïadei bad ka kam dewïong. Te kaba nyngkong hi, nga shu pynkynmaw ïa ki paidbah jong ka jylla ba la bun sien ngi la mad ïa kane ka jingshah kular ha kine ki political party kiba pher bapher. Te lada ngi phai khmat sha ka ILP, te ki political party kiba pher bapher ki la, ynda la dei ka por ki la wan sha ngi u paidbah da kaba kyrpad bad khroh ïa ka vote ka jong ngi ban ong ba pynjop ïa ngi, ai lad ïa ngi ban thaw sorkar na ka bynta ban pynïoh ïa ka Inner Line Permit. Hynrei kata ka long ka kut noh tang ha ka jingshah pynbeit, namar ka sorkar hi kam don ka mon ban leh na ka bynta ban pynïoh ïa kane ka aiñ kaba khlaiñ ban ïada ïa ngi ki rit paid hapoh ka Bri u Hynñiewtrep. Te da ngi peit ïa ka jingkular baroh hi ki political party bad ki la buh ruh hapoh ka manifesto ka jong ki. Bad lada ngi peit ïa ka jingkular jong ka BJP ruh lyngba ki nongïalam jong ka, ngi dang kynmaw mo ïa ka jingkular jong ka BJP ban ong ba pynjop ïa ka BJP, ai lad ïa ka BJP, tang hapoh 5 minit la lah ban ïoh ïa ka Inner Line Permit. Kata ka long kaei kaei ka jingpynbeit. Lada ki don ka mon ban ïakren, namar ka BJP ka don ka bor ha ka sorkar pdeng, lada ki don ka mon ban ïakren, te balei kim lah ban leh, balei hap da ïoh synshar hapoh ka state? Te pyni shuwa da ki kam ke ngin sa ïoh. Ngam don kano kano ka jingthmu ban kynnoh ïa kano kano ka party lane ïa uno uno u nongmihkhmat paidbah. Hynrei da ka jingsngewkhia nga pynkynmaw ïa ki paidbah ba la katno tylli ki snem bad sa katno sien ngin dang shah pynbeit kum ki paidbah. Da ngi peit shaphang u dewïong, namar u dewïong u dei u bud lum jong ka ïoh ka kot. Lada ngi phai sha ka pule ka dangle, lada ngi phai sha ka koit ka khiah, lada ngi phai shaphang ka ïoh kam ka ïoh jam, u dewïong u long uba kongsan bha, u long ruh u bud lum na ka bynta kita kiei kiei baroh. Namar lada ka sorkar hi ka lah ban plie ïa u dewïong, te kito ki paidbah ki lah ban seng biang ïa ka kam ka jong ki. Da kaba plie ïa ki dukan waidong lane ki dukan kiba pher bapher, ki lah ban seng biang ïa ka kam ka jong ki. Dei mynta da ngi peit ka kam ka jam kam don shuh, bun ngi sngewsih baroh ki paidbah, khamtam ïa ka East Jaintia hi, ngi sngewsih kthang namar balei u dewïong uba ngi im ja baroh shi katta u la shah ban noh. La 12 tylli ki snem ngi la mad ïa kane ka jingshah pynbeit khamtam hi ïa u dewïong. Namar bun ki nongïalam lane, khamtam ïa kine ki political party, lada ngi phai sha ka jingkular jong ka NPP, UDP, HSPDP bad ïa kine ki party, naduh party Congress ne ki party bapher bapher, ki da kular bad ki ong pynjop ïa ngi, ngin sa plie ïa u dewïong bad kin sa shna ïa kita ki mining kiba pher bapher. Hooid, ngim lah ban len ba ka sorkar hi ka la pyrshang, ka pyrshang ban thaw lad kumno ban ïoh ban trei ïa u dewïong. Ki leh da katu ka scientific mining bad ka mining kaba donkam haduh 100 hektar mo ban ïoh ban tih ïa u dewïong, bad ki la ai ruh ïa ka license mo sha ki katto katne, kiba la ïoh ïa ka license na ka bynta ban tih dewïong. Te hynrei hangne hi nga sngewthuh shai ba u dewïong hi, ka khang tang na bynta jong ngi ki paid kiba rit ba ria, ki bym don bor, ki bym lah ban leh ei ei. Te u dewïong hi u khang tang na ka bynta jong ngi ki paidbah ba rit ba ria. Tang ngi peit u dewïong hi man ka sngi u ïaid. Mo ngim lah ban len ïa kata, u dewïong hi man ka sngi u ïaid. Te balei ka khang tang na bynta jong ngi ki ba rit ba ria? Te kane ka long, ka la dei noh ka por ïa ngi kum ki paidbah ba ngin pyni ïa kata ka bor bad ka iktiar kaba ngi don kum ki paidbah. Te balei nga ong kumta, namar ba ka shong ha ngi. Namar u dewïong lane ka ILP ka shong ha ngi. Te nga lah ban ong ka shong ha ki shympriah kti ka jong ngi, ïano ngin jied, ïano ngin phah kum u nongthaw aiñ bad kum u nongïasaid aiñ na ka bynta jong ngi ban ïoh ïa kita ki aiñ ki ban ïada ïa ngi ki rit paid ban lait na kata ka jingrung kyrthep jong ki mynder ri lane ban pynim biang ïa ngi ki paidbah ban ïoh biang ïa ka jakpoh kumba ngi ïa ju trei baroh shi katta ha ki por kiba la dep. Te 12 snem ngi la mad ïa kane, bun ki party kiba kular ïa ngi bad khamtam hi im biang ïa ngi ki paidbah ban ïoh biang ïa ka jakpoh kumba ngi ïa ju trei baroh shi katta ha ki por kiba la dep. Te 12 snem ngi la mad ïa kane, bun ki party kiba kular ïa ngi bad khamtam hi nga ong ïa ka NPP bad ïa ka sorkar synrop kaba la lam khmat da ka NPP lyngba u Chief Minister ba don burom jong ngi Conrad Sangma. Ki la kular, nga ong kim don ka mon ban plie u dewïong. Lada ki don ka mon balei kim lah ban plie? La 12 tylli ki snem kiba la ïaid, te balei kim lah ban plie u dewïong? Namar lada ki sngewkhia shisha, hooid ïa kiwei kiwei ki kam kiba ki leh bha na ka bynta ka jylla, ngi hap ban ïaroh ïa ki. Bad ïa kaei kaei ka jingshukor jong ki ïa ngi u paidbah, ïa kata ngim lah ban klet. Sa katno tylli ki snem kaba ngi dang mad ïa kane ka jingshah pynbiej. Te hynrei hangne nga shu ong ba ka shong ha ka shympriah kti ka jong ngi. Lada ngi jied ïano ngin jied da u briew uba don kata ka jingkitkhlieh na ka bynta ka im ka ïap, na ka bynta ka jylla jong ngi hi baroh kawei. Da kaba ngin phah ïa u MP mo shapoh Parliament ban ïasaid, ban ïaksar na ka bynta ka jong ngi, lane ka jingai jingmut kaba rit jong nga namar baroh ki paidbah lane baroh ki kynhun bapher bapher naduh ki seng bhalang lane kine ki kynhun kiba pher bapher mo, ki sngewkhia shisha ïa kane ka kam ba ka kam dewïong ba khang ban ïa une u dewïong. Te lada ngi sngewkhia shisha, te ka shong ha ngi paidbah ban plie ïa u dewïong, nga ong ha phi ba ka dei ka bor jong ngi ban plie. Ym da ka sorkar, hynrei da ka bor jong ngi paidbah. Te ngi la mad. Namar bun ki, ka sorkar ka ong ha ngi ba pynjop ïa ngi ngin plie ïa u dewïong, ngi la pynjop, te kim don ka mon ban plie. Te ïano ngin shaniah? Namar ïa ka party ba ngi la shaniah ba kan plie ruh kam plie mo. Te ïano shuh ngin shaniah? Te ngim don shuh ka jingshaniah ïano ïano ban plie ïa u dewïong namar kim don ka mon. Te sa tang ba lada ngi kum ki paidbah ngin ïatylli, kata ka long ka jingai jingmut kaba rit ka jong nga. Lada ngi ïatylli kum ki paidbah, ngin sa boycott shisyndon ïa kane ka by-election MP ka ban sa wan. Te bad kumjuh ruh ïa ka election assembly ha u 2028. Te lada ngi lah ban boycott, lada ngi, balei ngim lah, lada ngi sngewkhia shisha ïa ka im ka ïap, ïa ka jakpoh ka jong ngi. Lada ngi sngewkhia shisha, kan myntoi aïu kein ba ngin jied ïa ki nongïalam, ba ngin jied, ba ngin shaniah ha phi ki nongïalam? Namar phim don ka mon ban leh na ka bynta ka jong ngi, na ka bynta ka jingdawa kaba ngi kum ki paidbah ngi da donkam shisha. Hooid ngi ïohi ba ka jingtih dewïong lyngba kine ki rat hole mo, kata ka long kaei kaei kaba buh jingma shisha ïa ka jingim jong ki briew. Hynrei balei ka sorkar kam thaw da ki lad ki lynti kiba biang? Ka kut noh tang ha ki jingkular. Te ka kular hi ki kular, jan wan la ka sngi ki kular mo. Hynrei nga ong ha phi ba ngi ki kum ki paidbah, lada ngi ïatylli, lada baroh ki paidbah hapoh ka jylla ngin ïatylli na ka bynta kine ki mat, kine ki ar, tang ar tylli kine ki mat, ïa kiwei kiwei te ngim ïakren, hynrei tang ar tylli kine ki mat kiba ktah shisha ïa ka jaitbynriew bad ïa ka state, ïa ka jylla ka jong ngi. Ta kaba ngin boycott. Lada ngin boycott ïa kane ka election, by-election MP lane ïa ka election assembly, te ka sorkar kan sa ïohi kein ïa kata ka jingbitar jong ngi ki paidbah. Ngi la bitar, ngim shaniah shuh namar ba ki la shukor ïa ngi. Ki la shukor ïa ngi. Kim lah ban, kim don ka mon ban leh bha ïa ngi ki paidbah. Te lada ngi boycott, lehse kan sa don ka jingsngewkhia na ka bynta ka jong ki. Ngi sngewkhia la, namar lada ngi leh da kano kano ka rukom, da kano kano ka lynti, ngim lah shuh ban leh namar ba balei, ka bor hi ka shong ha ka sorkar. Te ka sorkar kam don ka mon, te ngin leh aïu? Te lada ngin boycott, te kan pynkyndit bynriew ïa kane ka sorkar. Naduh ka sorkar pdeng, lada ngi boycott ha ka by-election MP, te ka sorkar pdeng kan sa don kata ka jingsngewkhia na ka bynta jong ngi. Balei kine ki nong Meghalaya kim treh shuh ban vote? Te kin sa tip kein ïa ka daw tynrai ba ngi kum ki paidbah hapoh ka jylla ka jong ngi ngi la shah pynbiej bad ka jingshah kular ban plie dewiong ban pynïoh ILP la bun tylli ki snem, kut noh tang ha ka jingkular, kut noh tang ha ka jingpynbiej. Ka la dei ïa ngi kum ki paidbah ngin pyrshang ban boycott. Lada ngi ïa tylli te ka sorkar hi kan sa phai khmat, kan phai khmat. Te lehse ka sorkar kan sa sngewthuh kein ba ka bor jong u paidbah u don ïa ka bor ban leh. Namar ngi don ka bor ban jied, ban pynshong shuki, bad ngi don ruh ka bor ba ngin ym jied, ngi don ka hok ma ngi don ka right ba ngin ym jied, bad ngi don ruh ka hok ba ngin jied ïa u nongmihkhmat ka long ba un trei na ka bynta jong ngi ki paidbah. Hynrei ngi ngin jied nongmihkhmat ba kim lah ban leh namar kim don ka mon. Te ngin pyrshang da kane ka, lada nga khot nga wer ïa ki paidbah, lada phi don ka jingïatylli ngin boycott shisyndon ïa kane ka election. Hooid, lada ngi leh kumta ka sorkar hi kan sa phai khmat beit sha ngi, kan sa wad ïa kita ki daw ba balei ngim treh ban vote. Te ka jubab kaba ngi ïoh ka long, ka jubab ka sorkar kan sa ïoh jubab ba ki la pynbiej la bun tylli ki snem, bad mynta ka la dei ïa ngi ki paidbah kin sa ïohi ïa ka jingbitar jong ngi, ngin ym treh syndon ban vote. Kata ka long ka jingai jingmut ka jong nga. Lada phi ki riew rangbah, phi ki paidbah kiba im ja lyngba u dewiong, te ngin sa pyrshang ban leh ïa kane. Te kan sa long kaei kaei ka, lehse kane ka jingleh ka jong ngi kan sa seisoh, ka sorkar kan sa phai khmat sha ngi ki duk ki rangli.